Kublishibun kane kalong kajimatip nakikam balapnlai da ka MBMA nabenta ka post jong ka AWS administrator vacancy. Tepet ya kane ka video ngin bata detail pi kum ki nomor ki post ka education qualification mat kumno ban submit ya ki application form ko jong pi bat kiwe de. Telada pidi iban kong one page ya kane ka video ha kane ka channel semua ban like ya kane ka video bat kum juru ban subscribe ya kane ka channel. Ka Meghalaya Basin Management Agency MBMA ka khor online application ni pi tengba ka prescribed form ban pendap ya ka post jong ka AWS administrator position bat ka bdei ha ka contractual basis bat class date ban submit ya ki application form ko jong pi kade ha ka arpo trik usah tembar arjar arpulai bat ha ka post jong ka AWS administrator ki nomor ki post palat ki don tangkawe bat namta ka jingse upat kade kat kum ka nom bat hak age limit kat kum kane ka official non-fiction jong ka MBMA kadai hakarta ka ba arpo adu thousands nem karta bat namanta ka education qualification part ki shim ya ki bala pendap ya ka graduation ane post graduation haka computer application ane computer science lane bachelor haka engineering bat namanta ki skill namanta kane ka position di bendon ya ka good writing but verbal communication expert haka basic computer knowledge kum haka word processing spreadsheet bat PowerPoint presentation bat kiwe de bat namanta ki this year experience part pila ban page na official non-fiction jong kane ka MBMA ka link dilebu a description jong kane ka video bat sa check ya ka bat namanta ka application fees part oben kamen seo bat ka jaka posting ya kane ka post kadeha Shillong bat ka por lane ka duration jong kane ka post kade tang shisnam namar kadai haka post jong ka contractual basis bat ka selection process part kadai lingba ka ratin lane assignment bat ka personal interview namta kaneka position bat namta ka writing test kadai haka subject jong ka math knowledge general knowledge reasoning bat ka English ka writing test bat ka interview ka jaga kadai ha Shillong te kumno phila apan submit ya ki application form ko jong pi namta kaneka position telada pidon kemuan barkan pule pila men apply da kawa pila berpendap ya ki application form ko jong pi bat kaling ye lebu a description jong kane ka video bat pihak pendap baro ki detail deng baka Google form haswa ka arpo trik usah tembar arjar fly hadu ke porsan baje PM telada pidon kipat ki bapim pat sabtu bha sebab komen ha kane ka video kad bala ngin reply ya pi te parlok tangkini gimtip ha kane ka video ini page pada gawe ka video Kublishibun